Ka Khasi Krang kaba la hap ha ka Hima Sohiong ka la pynlong ïa ka shad suk mynsiem kaba ar sngi kaba kut ha kane ka 15 tarik u Jylliew 2025 hapdeng ka jingiphuh iphieng ha kaba ka mariang ruh ka ai lad bha. Ïa kane ka shad la pynlong shisien shisnem ha madan Nongshiliang Krang kaba la ai sngewbha da ka riew shimet. Haba kren halor kane u President ka seng Khasi Krang u Bah Khambolang Christian u la ong ba ïa kane ka shad la pynlong man u snem kumba ju long naduh mynshuwa. Ka jingmut ka long ban ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw bad shuwa ban shad ka don ruh ka jingkñia jingkhriam ka nguh ka dem ïa Nongbuh Nongthaw ban ri ban ïada bad ban pyllait na kano kano ka jingshah pynthut. Ha kane ka shad la pdiang sngewbha ruh ïa baroh kiba kwah ban ïashim bynta ban shad da kaba suk bad da kaba palei ka mynsiem. Bah Khambor u ïathuh ba ha ka shnong Krang kiba dang don ha ka niam Khasi ki don sa tang kumba 40 tylli tnum ïing ei ei bad bun kiba la kylla sha kiwei pat ki jingngeit. Hynrei wat la hapdeng ki jingtynjuh ba bun ka seng Khasi ka nang rhem ha kine ki sngi ha kaba kiwei ki la sdang ban wan phai biang sha ka niam tynrai. Ha kane ka por nga ïeng mynta kum u president jong ka seng Khasi Krang ban pynsngew sha phi ki report mo. Te nga sngewbha ai khublei ïa phi shikatdei eh ba phi la wan lang ha kane ka shad suk mynsiem jong ka seng Khasi Krang kaba pynlong naduh mynnin ka sngi 14 tarik u Jylliew 2025 bad mynta ngi pynkut noh. Bad mynta ka sngi kaba long ka sngi pynkut jong une u snem jong kane ka shad suk mynsiem kaba long mynta ka sngi 15 tarik Jylliew 2025. To haba ïadei bad ka jingkylli nga sngew ban ai khublei ïa phi sa shisien. Ka jingmut jong kane ka shad suk mynsiem jong ngi ka seng Khasi Krang ka long ban lum ban lang. Kumba ngi hi uba nang bat nang ksoh ïa la ka jong ka niam tynrai, nga sngew ban pynsngew sha ki para riew, ki para nongshong shnong jong ngi shnong Krang hi baroh kawei ka long ba ngin lum lang ïa ki wat la kim don ka jingngeit tynrai ruh, nga sngew ban ong ba kane ka shad ka long ka lum ïa baroh kaba long ainguh shisien shisnem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw. Te haba ïadei bad ka jingkylli ruh, hashwa ba ngin shad hi kumba ju long, ngi ainguh, ngi khot, ngi don ïa u tymmen rusan kaba ngi khot nangtei na seng bah, ka seng bah ngi nang shad nang kheiñ hynñiew skum hynñiew trep banyun. Te na kitei ki seng bah kumba long hi ki kynhun ki tymmen, ki shait wan ai ka nguh ka dem shisien shisnem kaba long ban ainguh ïa U Blei Nongthaw ban pyllait na u slap, ban pyllait na kano kano ka jingjia ba ïadei bad ka mariang ba kan long ka jingshad ba iphuh iphieng. To kane ka shad jong seng Khasi Krang nga sngew ban ong ba ban shu kynmaw ïa u snem hi ngim kynmaw shuh. Namar naduh mynshuwa naduh kulong kum naduh ka por kaba la kham slem ïa nga. Namar kumba phi ïohi nga dang dei u, nga kumba phi tip ma nga dang dei u president ba shu long mynta lai snem saw snem. Te kane ka shad sngew ban ong ba ka dei ka shad naduh mynshuwa haduh mynta. Te ka jong ngi hi haba ïadei bad ka jingkylli ngi pdiang sngewbha kyllum ïa baroh namar ba kumba long hi ngi dei khun bynriew u Hynñiewtrep. Te ngi pdiang sngewbha ïa baroh lada ki long kiba long Khristan ne kiba long Khristan ngi sngew ban ong ba ngi pdiang sngewbha ban don bynta lang ha kane ka shad suk mynsiem. Hangne shnong Krang jong ngi hi kumba ngi ïohi mynta ka jingdon ki tnum ïing hapoh ka seng Khasi Krang jong ngi ka long 40 tylli ki tnum ïing. Te kiwei hi kiba kham bun hi ki dei kiwei ki bym don shuh ha ka jingngeit tynrai. Namar ba shnong Krang de ka la bun da ki spah tylli ki ïing, ngam lah ban ñiew, ngam lah ban tip katno, ka lah ban kot da ki hajar tylli ruh. Te nga shu tip ïa phi ba ka jingdon ki riew, ki jingdon ki para riewseng kiba dang bat dang ksoh ha la ka jingngeit tynrai 40 ïing na kita ki hajar na ki spah tylli ki ïing. Ka jingïohi jong nga hi nga sngew ba ka jingdon hi jong kane ka seng Khasi Krang nga pyni ba ban ong ba kan hiar. Te kam don kumta, ngi i ba katba ngi mih ki snem, katba ngi mih ki por, ngi i ba ka don ka jingkylla na wei snem sha wei pat, haba kiwei pat ki para kiba don na lang ki bym don shuh ka jingngeit tynrai ki sdang ban wan ban ksoh biang sha la ka jingngeit tynrai kumba U Blei Nongthaw u la buh naduh hyndai.